Ansuman Nongpang, ki doktor ka Apollo Hospitals ha Apollo Trinity Medical Centre kaba don ha Jangora Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong, kin sa wan ki doktor kiba tbit na Apollo Hospitals. Ki doktor kiban wan ki long u Doktor Kripesh Ranjan Sharma na Apollo Hospital Guwahati, un sa wan ha ka 25 tarik u Risaw 2025, ha ka por 11 baje mynstep haduh 2 baje nohphai sngi. U Doktor Kripesh Ranjan Sharma un sumar ïa kiba jynjar ban ring mynsiem lane asthma, kiba don jingpang bad jingmong ha u tor, kiba don TB bad kiba shem jynjar ban ring mynsiem ha ka por ba thiah. U Doktor Himanshi Goswami, MD Medicine, DRNB, Nephrology na Apollo Hospitals Guwahati, un sa wan ha ka 25 tarik u Risaw 2025, ha ka por 11 baje mynstep haduh ka por 2 baje nohphai sngi. U Doktor Himanshi Goswami un sumar ïa ki bym treikam shuh u khyllai, kiba don jingthut ha u khyllai, ki bym lah ban set ïa ka umpynjhieh, kiba don jingpang khyllai la slem, kiba kiew ka urea bad creatinine level, bad ban peit ïa ka jingtreikam u khyllai hadien ba la dep transplant. Lada phi kwah ban buh appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number, 9485972723. Bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com. Na ka bynta ka home collection ruh phi lah ban phone ha une u number, 9485397273.